Blay P Baro ki bapat ya ka Good News TV sa sisian pat na kalyang ka jongi ngi pedang sengo bahaya P syakane ka program ka bangi juwa laman la ka miet ka singi Blay. Hakane ka miet ngi sengo ya ka kubo na ktien ka jong Blay ban sama pedang ka jongi the Reverend BD Kurba na Minar Presbytery bat ka jira ka bakir pang ban ai the ipin chat na over baki parlok ki jongi Ublay unkur khuya P. Cất badan sa ching im jongi hane haka perheng lenti ching im bangi daya ban pen ngau ha yu ble kumki kristan ni de ban i ban pen isha kiwe chai utrai kelengin ra adu baku tute như chính yêu biết Christ nhân lòng cả thôn trong tô ai nhân ông đủ rong utrai hani kan show gospel to nang kawe kung kisipay sa prangin be hadugin jod nuji yale jongki samla Kristan kan bau haka putih haji im mepat mensim pendon burong yuble Iching yêu bi o Christ nhân lòng cả thôn trong to ai nhân ông burong utrai hani kan show lama gospel to nang kawe kung kisipay sa prangin be hadugin jod nuji yale gospel to nang kawe kung kisipay sa prangin be hadugin jod nuji yale Kebenengkong ngai ngu yublay bangayo ini galan bansam ka khubor ka tin ka jong blay hakani ka sngi ka bakraw bat nagaliang jong ka jisang samla ke jipis nat sapni leng baga Good News TV ngai khublay epi wei baro ki parlok bi ki jupet ki baju sngap bat ki baju kershan yangi ka jisang samla ke jipis nat leng ba kani ka channel Dublin kerku undar kat lembat pi bat ublay undar kat ru lembaga ni ka por habang inyo ban sngap bat sya skor ya gaktin ka jong blay haswa ban posh ki banta jong gaktin ka jong blay ni pendam hu blay ha ka jing duai tu ngin duai ya ingu email blay lembaga ni ka por ka bakordor ka singi ka bakraw ka bang yo ban syakri ban mane yame ablay malapan yang yu syakri jong me ha ni ka jaka ha ni ka por
Na kam ta ban sam ka khubor ka tien ka jame. Ada dua ya blay ka ba mem doran kat lem hapdeng jong syekri berit. Kum ba mem la yalam hakipor baro. Yalam doran kat ru lamba ka niga sngi. Lamba ka niga khubor kham tam ba kan dalong ka jingkar khu. Ya ki wei pe wei iba yo sngo iba sngam. Bat sha skor ka tien ka jame. Shim ka buram shame ka kerteng jume jisu ngi duhai. Amen. Ki prabangit biyit ki parlok biyit hau Jesu Kris. Ngaken mau mensyua. Kumbalai pos nam tam e hagapor bangadang don tang shipo bat kadar senam. Ngidon uwe umasilur ubas ngai. Haying kejongi. Te utau masih jongi ula jano. Bat ka jingjak jongu kalalong kumba arte yu tam ye. Ngilayawat syarum syaneng ngimlap syu. Hadirin kata ki don ki parlok snong ki bayithu. Ki baong bau masih jong pi. Udon hang thi harang men. Kabadai ka jaka sipai. Masih jong pi ula sengai ula pelung. Ula don hakati ka jaka. Namar bau yok ban bam. Iki plang ki balung. Yok ban bam ki jing bam. Ki babang hakati ka jaka. Ti hadirin kata ngila keli nadu menu ka jia kata. Bat gila yithu kiyong. Ba kumbalai sngi bat sau sngi ban syua. Ila yemi na ying ban ila iwat yuto masih. Bat anda habang ipoy. Ngila lamp ngi syam shisha. Hakaway ka madan football. Ngila yo na jingai yuto masih balate. Ha uding gol jong kata ka madan football jong kisipay. Bat ka basngo sungsot kalong balate yu. Tang hau telai. Ubasaw bat sanput iye. Bat ngiyo hang tay ka dur ka basisya juto masih. Umlong kumbala batay degi parlok. Nreu masih. Ulong ubala raiko ubala ringswai. Bat kumba un bamru wat ya ka kendau. Namarula tangan pelan. Hal tau telai ubala syate hak taga jaka. Ki prabangat biyit ka khubor hakani ka por kalong. Nagaktin ka jong ublay ka bangadon banwara naga gospel ka jong Matthias kalong bakatra. Ka dikot ka basipo du katsaw. Ka badai sipangga langbrat ka balajano. Ka parsi sipangga langbrat ka balajano. Larangi puli naga gospel ka jong Matthias sipo katsaw. Bat kumjuru ka don naga gospel ka jong Lukas kalong bakatsan. Ka dikot ka balay hadu ka bahinyo. Kani ka gospel ka yathu yangi. Ya ka jing ka jing nyokor jong Jesu Kris. Ubalong ublay na kamta jong kibreu. Iben la kumno ngilong. Uwat ukro bad ukdup yangi. Langi rit, langi kraw, langi duk, langi riuspa, langi bid ningi start. Langi koit ningi pang. Ublay bad nyokor yangi baro. Kwa banginja nakmat jongo. Haka wega program kena radio. Haka arpo iterik Disembar hajar katsaw. Haka por prabajemen step. Ngaken mau ka don ka jing ong ka bakumni. Kani ka khubor ka ong ba ki don lightly ki eke. Ki baka perthai ka klet ban it. Henry ublay te klet. Kita kilong ka perthai ka klet ban it ya ki brew ki basnudur. Kaperthai ka klet ru ban ye ki babit ye ki bamdan kerdan ki bamdan ke jingnang di stan. Kaperthai ka klet ru ban ye ki baduk ki bakerdu. Tenre u blay jong ite klet. Ye kita ki baro. Ki pra bangai bihin. Halor kani ka bentang. Halor kani ka phang jong ka khubor. Ngan bu kawai ka jingkeli ka bangin pusan lang kata kalong. Balay kani ka langbrot kaja. Balay kani ka langbrot kaja. Kaktir ublay ke thu bau nong ap langbrot. Udan shispa teli. Handray ka way kalajano. Bangin tip balay kaja. Nginahap ban tip syuaru kumno ki nong syarai langbrot ha Palestine ki long. Kumno ki nong syarai ha Palestine ki long. Kakam syarai langbrot dani syarai jingri. Kadai kakam ka bakerpang jong ki brew ha Palestine. Kida nyokor, kida nyow kentang yaka. Kida sumar, kida syarai bah.
Jai pajai, man lagasngi, namar ki jingri ki long ki bakordor haki. Man step ki alam si ki madan plang, bakin ya bam berkin kedang. Ki ya ki nong syarai nakmat, ki bot kini ki lang berat nadin. Si tengsngi, ki penlang si jaka, ki lang berat haga noga jaka ka balong lum plang, hangta ki nyau, kini ki nong syarai ki nyau, la ki biang lut na em. Andala jan midru shwa ban nya syasam, ki le biang kumju ki penlang biang haga jaka, bat ki nyau ki sa sisin pat, bat ndah bala biang, ki sa nya ki syasam. Hadin kata ki alam no syasam, ki ya nakmat ki lang brot ki bot nadin. Anda ki lapoy hasam, unong syarai uyeng na jan jingkang, kat ba ki dang rung udang nyau sa sisin, iwei hadin iwei pat, udah khotru da ke kerteng, yo dan le se ki baja lenti. Akan mau namar ngiru mensuangi bon masih bah, ni pen kerteng ki masih barok halaga jong ka kerteng. Kita ka briang ka mauri, triang, sauti, syate, ucueng, kita idi ki kerteng ka bangi bo ki jingri ki jongi. Haka ju ke rukom ru ki nong syarai, ki nong ablang brot mensua, ki jar da ka kerteng, ki khot da ka kerteng, haba ki dei ban rung syasam. How Matthias, ke gospel ke jong Matthias, laringi puleh hang nengi lam, baka langbrot ka ja, haka por ba penrung syasam. How Lukas pan, ka ja haka por baka dang syang ban bamplang shalom. Kat baka dang bamplang shalom kala jano. Baroar ki tu ya ka jo ka jingmut, kata ka long ka langbrot ka bala jano. Ka langbrot ka bala jano. Ka jingkeli ka long balay, kini ka langbrot ka ja. Kata ka day ka bangin hapan ya wat ya ka daw. Balay baka ni ka langbrot kala ja. Kabeningkong kalong, kaja namar baka bernia haka bam kadi. Unang ap lang brot, unya ye kilang brot syaki madan plang bajirngam. Kilang brot kia bam, maupat upet syaki. Kajinglong bakerpang bakilang brot kidon kalong, bakim julek bam syadu ki jaka bakelap bam yo isu yau nong syarai. Kata ka jinglong ka bakerpang jongki, barabor ki bambej haga jaka ka bakiyo iken diang yau nong syarai. Nang ta ki jumlin ru ban bam lenti ayay. Laka long kat baki dang mi nasam ban let shalom, lani da ka long baki lawan pai nang tina lom ban wan pai syasam. Kia bam yayay lenti. Hapdeng ki babon ki langbrat, don kawai ka baja. Kala banja shalom, kat bagadang bamplang. Kala ru banja halenti, kat bagadang yaj syasam. Hanrei ngin hap diang, baka jingja jongka kalong. Namar bakala berngiatan, haga bam, haga lenti ke jongka. Kipra bengaj bi kani kelang berat kampatiau, yala ka jongka jinggim. Kampatiau yala ka jongka jinglek. Kampatiau yalau kenrat ubas sumar ya ka. Kadem ban bam, ya ki jing bam bat ki langlung. Daga ba keklet ban pai ban pet so kenran, keklet ban yaj rengkat badu kenran. Ki prabengaj bi ngingi long, ki lang berat ki baken jaman sim. Utra jingi jiskres ulang unong ap lang berat ubabha. Ubha kumno. Ubha namar bau ya lam yangi segi jaka plang bajarngam harut ki ke basnyam ke sam ke bar pulai. U itu yangi dala ka kerteng yo ne sipo khat saw nga itu yala ki jong. Bala itu ru yanga dala ki jong. U ya da ne ki nong shun bat ne ka serngiu jong ke jinyap. U ya lam ha ka lenti ka hok. Ka syong hangi langin bot na em yu. U ya lam ru salayeng. U yang naga jingkang ban pediang buram yang ay pi ki khon ke bala siuspa ke jong blay. Hanrei ka basusi kalong. Babon nangi ngila kelalong no kalang berat ke bala jano. Kalang berat ke bam yo isu yau nong syarai. Kalang berat ke bam lapsu ya ka sembandam. Bon ngila syutia syudam kat syabalap syaklau syaptap shalom syawa
wat siki nala neki kharai. Kadau kalong namar bangila berngia haka bam kadi haka neka perthai. Kabam kadi kalong persya, kabam kadi kabalong persya ia ka man ga jong blai. Ka jing bam jing di sim ka bau Daniel berkilak jong u. Kim tre namar kitip bawatlah ka bang palat ru. Henry kalong persya pat ya ka hukum ka jong blai. Kane ka de shisha ka juk jong jing terwa ki prabanget bi ki khon ki jong blai. Ka juk jong jing terwa ya ka jing bam bat ya jing di sim. Kumbala terwa hau Daniel bat ki lok Hebrew jong u. Unang ruai shaman sim ubalamat uyato kumni. Ki wa ka perthai ngaladi jing sliang kimla pendu. Jing sliang kimla pendu. Ki parlok bayi amdei tang ba kimla ban pendu ngan ong ya pi kimla ban pendu ya ga jing sliang handrai ki pen kharoi ru ya ga jing kardit bat ki pen yap ru habangi ngila melen bat ngila berngia ha kita ladangi ya keren ya ga jing berngia jong ki kristan ha ka bam ka di ha ki ni gisngi kum akakiat udraks bat ki wei kalong shisha ka jing khanglat bakin do bandan hasenda bat unong penim kin do ru ya ka ying jong ka jingsup kabala krek nang yaki namar bangila berngia haga bam kadi haga ne ka pertai ujisu ai ka jing maham syapang gane wong sumario ki donut jong pi kin sngau kia daga babam lalat bat ka babu ai kasngi utrai kan lap kendit ya pi kum ka jingriam Lukas arpuwe live sao proverb arpo ka bening kong ka wain kalong kanong rkiben ka kiat kalong kanong yamai upol ru umaham ru wong tuwat long pi ki babu ai da ka wain kabadon ka jing kenwin epsa san khat pra ki babu ai kinam yo rung haka himau blai banikong koren rew lanang khat khandai sipo ki pra bangai bi ka long shisha ka jing shisha bagi don shibon ki yeng ki sam ki long yeng long sam ki bapait bapra ba don shibon ki mensim ki bakodor ki baja na utrai namar bangi berngia haki ki jong kane ka perthai lajan man la ki yeng haki snong haki balang ki bayam bat jaumat nagadau ukpa babu an nagadau ki khon ki babu an nagadau ki hemman ki para ki babu an bat kumta terter ki khon ki ja lenti naka balang ki ja lenti ru naga yeng kasam don ki pa ki batei daka diang ki ba penpra daka man ya ga yeng kasam ka jongki ki ba penjai jai ki khon haba ki phai dadin bat ki ba pen kerdet bat penting pen sme haba uphai dakmat ya ki kadau kalong namar ki berngia haga bam gadi haga ni ga perthai lajan sau point real person ki shenrang hapo kerta ka bakhat san adu sau kundai snam ki kerni haga di kiat haga di ka bam hang ne mikalaya bat kumba pra point nyo person ye ki kentai ka wei ka haga wei ka awareness program layathu banadu hadu kumba ar lak sanpho hajar ngut ki bala ngop hau drugs hang ne ham mikalaya jongi bat kumba sau pesan hajar tang hasor shlong kibala mat kibala ngop nadu nusnam ar hajar khat kendai ka jing kerdet ka wan hangi ki pra bangai bi ki khon ki jong blai ki lang brat ki ja bat omla ban wanra shaka sem jong ga jingim namar bangila barngia haga bam kadi haga ni ka perthai kumuk pa hayeng lada ui bandi ya ka kiat uisi ya lade uisi ya ka lok uisi ya ki khon kita ki lightly ki banganga juang ya ki parlok jungi ki bajungap hagani ga jingdi ka bapen sngobha uisi ya ka lok uisi ya lade uisi ya ki khon ki parlok bayi tongin ampernya haga bam kadi haga lenti jong jingat pilgrim hagani ga perthai yo bangi jano nagasam kajong utrai kabaar balai kini ke langbrot kaja namar baka pej iki parlok kaklet ban pej ya unong ap lani unong syarai kadau baar balai baka langbrot kaja kadai namar baka pej iki parlok kaklet ban pej ya unong ap ya ukenran
karukom jong ka lang berat ka long badai ban yo i bet yau kenrat hai udon kata ka de karukom jong ki habaki bam habaki yai lenti habaki le ya kono nong ap lang berat ulanang ya cekmat ban lam lenti ban prat iki rai dam ban be iki kla ki sing ki suri ha ki jingai lenti ki ba ap thap ki lenti kat ba ki lang berat pat ki bot nadin jong u dan namar kata ki lang berat haba ki bot haga jaka bakin pet yu nong ap lang berat lene yu nong sharai yu kan ran hae ki don hanrei ki pet penban ki parlok iwei pat ki pet ki parlok namar kata don ki bajak lenti oh katai kadang don hang tei oh kitai kadang don hang tai kam lele yang ngaru hang ne nganang ya suki nganang hiar kendiat pak kendiat namar baki tei ki parlok kidang don hakate ka jaka pause ka klet ban pech yau kenran shanu ulapoy kajing jai nalo kenrat nalau kenrat ka penlong bakan ja kajing pech tang na kiwei kalam syaga jingja nalau kenrat ladang ipet ngiyo i tang ye kiwei ki prabangai bi hakini ki sniru ki babon nangi ki khon kristan ki khon ki jong blai ngisgo bha ban pet tang ki perlok bat kham tam bangin yo i ye ki ke bakile bat ka bangis tunat ru ban pet ya ka basniu ya ka babang oh dakine ki khon teman besan ki khon nang yalam ki dang don hang ne ngalele ngan le ayu oh dakite ki badai ki nong trei balang ki ba khamat ki dang don hang tai mangalele kan ngan le ayu bangan don hang ne ga jaka kan ayu yang kata ka de ka bangi yo i nakiwei haus nam arajar khat nyo kadon ka dewe ka concert hang te po barembong ka NH7 Bakardi concert ong wei samla bangala babe ko pastor bangala lidrung hakatu gajaka namar banga syam bakalong kum ka sadam bat gomora ngalas ngukta hakamensim hanrei ong ngayo i penban wa ki paralok jong jiseng samla jongaru ki don hangta ki khon jeng ki rangba ki khon nang yalam haka balang haka imlang salang ki riu dan buram ki don hangta wong ngas ngusngan bat ngayo mensim haba ngayo i yaki baki don lang hangta ki prabangai bi don hakini kisngi ngilalong ki kristan ki bapet tang yakiwei ki bapet shau jisu ki babot yu jisu ubalong noap lang berat ubabha bat unong penim kane kadai ka wei na ki dau bangi kelalong ki lang berat ki belajano ngila kham pelut por tang haga bapet bat bishar ye ki wei ngila shulap mit ka kalorni ka yo i ye ki wei kumno kilet kumno kiwan hanrei ngi klet pat ban pet katno ngajengai nalau nong penim ngi klet ban yo i katno ngajengai nalau jong nong penim ki prabangai bi ka bapet ya kiwei ka babot tang na kiwei kamlong ka basngan ya ga jingim kristan ka jongi menta hakini kisngi ki babon ru kinong syukor ki baong ki bakhot ki bawer ale batngi uwei uparlok uyok pediang ya ka pisa lai pusan hajar na ka wei ka kenhon bad habau layo pediang ya kata ka pisa na kata ka kenhon ulas ngaus kem ban ong baka balang presbyterian na ka balang ka bangadon kamdon jing penim kidon si bon ki bakum kita ladang ipet ban yo i tang na ki wei ki prabangai bi ngimot ban kren persya yano hanrei nga ong yakane bangin scam haka no ka kenhon haka no ka nongrim ka ba shisha ka bangidon ngin scam mdei tang ka bangi supet ban ngiyo i yakiwei thau yalade kat no phot nga jingai nau jisu bolong unong penim anam dan jing penim hano hawai pat light no how jisu bolong utrai ong ka tien ka jong blai
sangai no kabapet lorni ya kiwei, sangai no kababot ya kiwei, sangai no kabatau ya kajingim na kiwei, sedang mentah ban pet ya lade hae ngadon. Ngiken mau Petros ubakan keren shirhamba balada kiwei kin len kiwei kin klet. Kiwei kin ino yu Jisu u teu ong ngan om ino da lei ruem. Andrei haka klip mat kabau shong jingai na u Jisu haka pelau yeng jong kaya fas rangba lengdo. Uong ngam itu yau tayu breu. Ngam don jinga day bat uong yau Jisu Kris. Wat jingai na u Jisu namar ngin om la yeng ngin ja lenti ladengi jingai na u. Sedang mentah ban pet yala dia hae ngadon. Kajing bishar kan long ru marway. Kajing jak ru kan long marway. Using barunar ubasyang syarum seneng. Unbam syam marway. Lada pipet haki Discovery Channel. Lani haki Animal Planet. Pinyo baki sing. Lani ki kla. Ki be itu ki merat lagalong usir lalong iki kulai klau lagalong iki moy ki be ki pen pra yaki bat anda hapa kila pra ki sayo ban bam syam yaki ki pra bangai bi kajing shngan bat kajing penem kalong tang habang idona senda bat unong syarai idona senda bat unong penem haka kenhun kajongi ngidai bandon haka kenhun rengkat bat unong syarai ubangin yo ngin ya don senda bat bat ban pech yo haki klemat kipor baro unong ruai syamen sim wong Jisu nong ap lang brot jonga ap ngan ya rengkat bat me ngas ngau trim ki mrat klau kensha sumar yanga dalade trai ngam syapting ya kisuri sing ngau runar bakerhu habak mat jong me ngai khuslai bat jingting kindu ko nong let jinglet shari baba ken mau ban pech sha u Jisu kadau ka balai bakalei bakani ka langbrot ka bau Jisu ya thu kum ka parsi kani ka langbrot ka jano kadau ka balai bakal langbrot ka ja namar bakam ju perkat ya gajing shngan bat gajing suk, bat gajing penem ke badan hakasem jong uken rat. Kam ju perkat sepang gajing singan, jong gasem ke jong uken rat. Lara jin dakala perkat kumta, sepang gajing suk jing kemen, sepang gajing singan, bergajingim ke badan hakasem. Kan jin dalam mare woodwood, ban poi syasem, kan jin dalam mare woodwood, ban poi syagajaka ke bau kenrat udan. Handrai kam shem le kumta kakamen kasngau hun penban haki langlung jong perthai ki ka perthai tang na kapenta gajing pen kedang hakado kam tip banadin jongka udon usuri ubamut ban bam snyam yaka kam tip baladade bakanang yaj namar bakala klet yala ga jongka ying kam tip yala de bakadon haga jingriam haga jihad nanti lada day bakan perkat syapang ga jingsuk ga jingsngan ga jingim hapok kasem kanom jingai kanom berngia haga bam bat kanom kelet ban pai syokan rat reki prabangai bi kenika langbrat ka kelet ban perkat ya ga jingsuk ya ga jingsngan ya ga jingkeman ya ga jingba ga badan haga sem ga jongkan rat ki prabangai bi nyem la len haga jing im kabakan jaman sim ga jungi rukum ki kristan ngim la len ni ga jing shisha babon ki kristan ngis ngau batangga ni ka perthai kala biang yangi kumbaong rius pa agak tien ga jong blai ko men sim jonga ayu phakuslai ngis ngau biang ngi le shingan ngi bam kedang bat ngi kwa ban yolut ya ga ni ka perthai bat habangi le kumta ngim ju perkhat ru Kai gajing im hadin kajingap. Unang ruai te wong ya ka mensim. Her no nang ne wat yala shnong. Ka shnong khut ba shong utrai.
Namar bang ngim ju perkat ya ka yeng syong ne ka snong khut ka snong utrai tagadau ngim salia ban yesho ya dat ban kni jubor ha kani ka perthai ngim salia ban tu ya ka bom dei hok ka jongi ngim salia ban khwan mentoy tang shaladehi ngim salia ban tei ya ka paki dulan ka jongi da ka pisa bom hok ne da ka bom dei da ka lenti ka bom dei ngim salia ru ban jit ya ki jing snobha perthei ban it ya ka jing snobha bat ban klet yo blai ngim salia ru ban rung syaka pateng u Noah bat ban jingilang hakapung juga Sadam bat Gomora kata ga de jingim ga jongi kum ki khun ke jong blai nabar bangi klet ban perkhat ya ka yeng shongne ka yeng ka bau blai la pen kre yang abe pi di kat bamon im kat bamon auria kat bamon kadai ka ne ka ju ka jing perkhat kabala rung hau khun sarong auria ban perkhat baga jingim syabar na ka yeng ukpa kalong ka babhatam ujit ban mino naga yeng ukpa daga bau perkhat ba syabar naga yeng ukpa ka khambhai u phause tip baga bakut jong kata ka jingim kalong kerdet bat kham hapo ya kisnyang haga jingim ka jomo ki prabangai bi ka bakum ka ne ga jing perkhat baga khambha syabar naga yeng ukpa kadai ga jing perkhat jong unong phaidin ka nong phaidin nau trai bu nong pnim ju Jesus Christ Jisu wong namar kata utau bo phaidin bet ya u haka hima ublai kordet ye kita ke bas ngau bakadai ka beneng hanrei habakadai ka dijok ki parlok bayi hau Jesus Christ phim ju perkhat phim ju ngau thu yala de menshwa bat menu ba phidon na kalenti kabangi long ka langbrat ka blajano phim ju ngau thu baga jing berngya haka bam kadi haka spa bam hok haki rongphong ki jing ngau bha jongane ka prathai ka buram ka ba syukur jongane ka prathai kade ka dak ka ba phin sa jano nau Jesus Christ phim pat ju perkhat ya kata phim pat ngau thu ru menshwa ka ba pej bat bishar yakiwei bat nakiwei kade ka lenti joga jing jano nau trai namar ngin shuyo i bat yakiwei ngin shu pej bat tang yakiwei phim ju pusan baga jing klet ban perkhat sepang ka beneng bat ka jing im bom jukut kade ka dak ba phin sa jano nalau kan ran ong uwe rangba balang ngas ngau tenat bhai yong ngakam snaukia yong ngandu ya gaban sawan ban ya kabangadu ya kabangadon kam menda kane kade ka por ka bau Jisu wan ban wat ya pi wat yang ngagi prabangai bi salia bantur ki riat kiram syepting ya kalahu ba ya ki sya bat ki prek ki ba ap ya u ting laudai ban ya ka tham ka serngeu ka jiam kade tang na kabenta jong pi jonga kade tang na kabenta jongi ki bala ja no na khmat jongu u e ya pi u kwa ban shem ya pi u kwa ban shem yangi ha e ngi don hang no ngi don u kwa ban khat ya pi shaka ying ka jing penim badu kwa ban bo ya pi ha ka jing suk ba shisha jonga jingker ba pin shem ya ka jing jatat u Jisu ong ngelawan kenang ya gaban ai yala ka jingim utau bangai hanga tang ba un yo im henrei un yo kerhairu yaka wei bangai hau un jachu henrei un yo ya ka jingim ka ba bam jukut ki parlok bayi hau Jesus Christ kani gade ka por ka ba phinyet yala de hae pidon kumnu pilong ka ka jia dei jong pi bar unong ap lang brot ubabha ubala i yanga bat ya pi uba nyau kor ya ka jing im bajat baram jonga jong pi hatu ngadon ne em hasenda badu hatu ngadon ne em hasenda ju badu yo la ni ngajak lenti no naki dau ki bangala kedau bakalang brot kaca yo la se mangiru ngilong kumta ada ngis ngau ki prabangai biet bingi long ke lang berat ki belajano ong hakane kasngi
Try yarap yanga bangan shem yame. Try isnay yanga bangan don hasenda jangme. Try haga jinglong telat janga. Haga jinglong tengit janga. What I bangan jano name. What I bangan sakma no name. Ong ru Jisu nang aplang berat janga. Lam yanga ngan bot yame. Lau ba pertei ban yai leng ba. Ngam syep ting badan mame. Hasenda bat u Jisu ngini yai lang. Kum ke lang berat ke bau trai ula suspa kerpang. Ngin yai rengkat batu. Ngin nam long ke lang berat ke belajano. Namar sin bengila jano lo kenran. Si sin bengila jano. Ka jingim ka jungi kalalong ka basyirkai. Bar ka jingim ka jungi kalalong ka balay noi. Ublain rap ublain kurku. Nam ta ka buram ka jungu. Amen. Tungini penuai. Ablay habangi penuai no. Ya gani gaji senglang ka jungi. Kabangi sengap at syak skori ka ketiin ka jungi. Kaduai ka bamen kurku ku kenran. Iki baro. Kabangi layo ban bed hakani ka sengi. Lembaga ni ka program lagalong ka jing ruai ka jing duai. Bat ka jing sam ya ka ketiin ka ba im ka jungi. Aduai ka bamen kurku ingi. Bakum ki khun ki bala siuspa ka jungi. Ngin nam long ki lang berat ki bala jano. Ringin long ki lang berat ki badan hasenda jungi. Bat ki ba im ki ba yai rengkat ban me. Bat ki ba donru haka sem ka jungi. Haka jingsuk ka ba mem lapit krek yangi. Haka bawai no tu da ai ba ka jing ai jong Jesus Christ bo trai. Ka jing it ba jong blay ku pa ba na bom jukut cha bom jukut. Lam ba ka jing teji slok ka ba tiang ka ba klain ba pensyat bor ka jong mensim ko. Tu gini lai ki bor ki balong tangwi blay. Kini syong sa syong dap kerhai ban ni. Syong sa syong dap kerhai bat kita ki ba ngait ki ba syakri ki ba mani ki ba kenmau yumi. Ki ba dan hang ne ba keleng setelah ka pertai. Adu mentah adu ki bom jukut ru. Amen.